Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kublaya pibaro kipadba kibaju Krisyan ya ka channel kejongi unong san hima. Katno ngidap dah sukuman ban ya kendu biang bat pi kipadba menta habang ye kendu bat I waiting shop jongi iba Michael Pengrop. Iba Michael Pengrop isapen mi ya ka way ke jingrwai ni ka music video ka ba kerteng air batemon. Katno jing snut tenat tangi kerteng ro. Jing snut komen sem bat katno ngidak thang tikdik bangin yu no ek ne ke jingrwai air batemon. Ti mentang idon lang hang ne mar khamat bat I bani kwaru bani kran bat I menta man batai kumno ipoi ban chnai ne ke jingrwai ban lano in polite bangi kwa bani kran bat I bat kumju pi ba yai abat ngi ni kran bat I kerpang menta halor kan ke music video bai kerteng air batemon. Haswa bangin nyo bani kran khabanya bani ba Michael Pengrop tongin page wa kendiat ya kan ke trailer air batemon. Tapi ngarai kut junon bapi haru bakut kumban kong happy ngasmai ngaram leka. Kublai pi baro kakateng jong ada Michael Pengrop masong asahan nora te yakni ka jirwai air batemon ngin sapelat haka santerik November haka pon reba ji janmit haka channel bala kakateng Mike Denzel Kasi kataru gade ka channel ka jongahi Mike Denzel Kasi. Tip pi yatu yangi kumno pi poyek machnai ne ke jingrwai mano ba ajumut ya pi kumno pelong pi ba pin snai ne ke jingrwai air batemon. Yakni ka jirwai hite la yarap da ilawan pelang stie ila yarap bantau yikintin ken Hendrai yaka sur hite la asnahi da uram suchang. Ti nak ai kadaw pi ai kerteng mano ba ajumut pi ban ai kerteng air batemon. Pi kadan jumut ha pi hinen don ba ajumut mano ya pi. Air batemon te namar ba hakatu ko jinruai ba ilawan pe la dup snai ka kikentin ken hatu kikentin kadon air batemon hendrai air batemon nga sap ka namar baro mentakila per ki kerteng hendrai nga kwa ba kan per syu ken kerteng air batemon kamut air batemon ting teng kasyong kan mar kamdei tang habong kala air hendai kasyong no ka jing im jung gibreu ken air kayat ken ting teng ka kendit peng ketik ya gibreu ken ya kamen sim ting teng ka pen kende ka men sim along air batemon kara ken jing ubi along tate Kene ke jingrwai air batemon kadai ke jingrwai si samla dai jing it ne kala bandai jingrwai si perlok ne kadai ke jingrwai kumno pilan batai kampanya yangi. Ya kan ka jinruai te kada air batemon hakan juga sab jang iten la rai kut dal along rai kut kada ka jinruai jing I trail ada hakan jing I hi namar ya kan la syambang ila nadu pasdang ngiyo ka jing I be kan pasdang Kajing it bakumno kadai kajing it jong pi ya ka samla container kadai kajing it jong ka container ya pi sendang. kan ni te ka air batemon la dai ka jing I lang namar dan lang du pasdang du bakut Tika kajrong kumbakan no minit kani kajing ruai pi ba kan no minit kajrong. Ya kan ka jinruai te kadon hado 1 minit ar 4 second gum tahi Te pi batayangi hai ki jaka pi shooting pi hai ki jaka pi la let kalang jong ban shooting kani kajing ruai. Ya kan ka jinruai te ngilawan shoot la khambun hi jaka bat ka jinglut la khambun tang ba ya kan ka jinruai rung ila le shoot cha ki border Bangla kum ka hat Bangla nong scan ki pun utsla ki thain dauki kum tahni like mukra along kentup lang ki kentu keleng Jing im ne kan kut no tang siteng por ne kani kajing ruai kerkum kani kajing ruai ka bala chna. kan jinruai te hadu bakut hi kan ka jinruai ngi dan lang be haju te ngi ka jinruai ila long nadu pasdang hi dan haju ba hadu bakut hi dan haju To bala kadai kajing ruai ka ba 100 minit tam. Hoi ngi sutu ba kadai ka ba langkot pe henre por bo shooting ngi sutu ba kan dan bompor da ki banai. Ne kala bompor da ki sngiro. Pi tu yangi kadan em kajing ba por ba pi shooting ya kani kajing ruai. Ka jing akan ka shooting ta ki babun be ki jing namara ngi kum ki brio tamang idon kam dangbun ki jing lot jing duna ya kan ka jinruai rung la shoot kam sa jengai te ya kan ngi la de shoot hadu sausi ngi la bun hi ki jing lot akan ka film music video mentate Jing ia jong ni, sirta jing ia, ngar
men arngut bat phi ngin ya ya lang hadu bakut kisi Tim ikwa ban tip ya kajing im kajong pi kindiat namar ba pila dai waktu hak ne kajing ruai. Te kila don em ki music video ne kila don em ki film ba pila ak hakini ki por bla dap subata yang i. Ya kan ka junwa ya ka film te ngan ong pi ka film la simenta wi film menta ka ban sami menta ka yaisha. Te ka first music video jonga bang simenta ning kong du ka de ka mensim jonga hadin katang la yo ban simenta so ka junom bat pi. Hadin kata kalawan ka music video jong na ka film yaisha ken kata yaisha hi te hadin menta ka sawan so kane ka air batiman hadin ka sadon biang manulis ki we pat tang happy tang ta. Te baru kata pi ak jong ki wei mo. Tim ka ai ka pelong pi ba pin pen mi hino ya kene ke jingruai manta ka jing pen mi hi jonga ban ong ban pen mi hi kini ka jingruai nga ong no bangaru ngala thrang bangan yo hi ka channel la jong ken la du menno ngala persyang kalat kalenti kumno bangan yo kalat henry ling ba ka jing yarap lang jong es laurin yang ita di parlo jonga bayan e jonga ila yarap yang ai ong to nga yarap mangai ka jingruai nakaliang jong i te saya lut lang ke badan kam takum takin na ai kublei ru es lawan riang balai no senyang yang menyerap yang ai ka channel ke bala ai kerteng jonga menta ka might denzel kasi pik mi nanti ngalu kat no baki bakin krisyanek ne jingruai jong pi bata yang ingin marba ka YouTube menta kala ayat ki beri menta ki kamai pisaro dak YouTube hadu kat no pila ban kali ya ka jinglut ya ka nek music video haba pila pla YouTube ya ka jingkli te ngen no panang man batai tip ka yo hambun ne kayo khendet ngim tip ya ka jing na spang ka YouTube te ka song no haki pai ba te tang ba ngal le si menta ngai scam ba menta ki pai ba baro kila i jirwai khasi lut baro kila i jirwai khasi lut te bat haswaro ngam ong kata tang ka wai khendet kan aba ki khasi jongi menta kila i jirwai baro kila i jirwai lut ling ba ki pai ba hing sa stang ban kiyo ka film khasi menta te haswa bangan pai khmat saki pai ba bangan pan ka jingkersan tengah kwa ban pai khmat saka sarkar bahkan petlem yangi kinong akplim kumjuru ya kinong sna plim ba phero phe jongka khasi jantia jongi lengba ka jongki lada maki ki yarap bat pet bnia yangi ba kalong ru kum ka e ka baki khun samla kin yo ban simanta lang haki film kum ka long kum ka kam ka jam ken bangin yo bentalam hakani ka film te lengba ka jong itu khmat ka jongki le se ki khun samla hakani ka parthai menta parthai kerdo kam kerdo jam alon omta te kumta ken haba ki MLA ki MDC ki don kam ka jingerap nangi ki pai ba kumta ni pai khmat na kalion jungi ki film ba pher ba phiru phin pai khmat lam ken sapang ki film jungi ba pher ba phin island ka jinger shan yangi namar ya ka jinger shan ngi don kam hi banyarap markeliang ti menta marba pi ong ba piton kam jing te kadu shom pen kut jikne ke jing kran saka ipat pikwa bang ban kerpat te nakaliang jong ahi nganget scam ba pin ken mau ba ba ya nakaliang jongi ngen sa pelat biang sai si sien ya ka jingruai music video bal ai kerteng air batiman ha ka channel ka bal ai kerteng might denzel kasi lada fitip kwa ban tip ya ka channel jong might denzel kasi udai uno hanre nga mentang adan hang ni de manga sobha wat klet ban subscribe share like and subscribe enda kanik ka video music video ka sa release te nganget scam makani ka music video kanlong ka music video ka ba compare na ka music video ka bangla asim bentaken te pat ba sai sin ai ka jingkersian yangi tak ba fi share like and subscribe kulesibun te kumtong ila yo ban ekran bad iba Michael pengrop ila batay yang isipang ka jinghet anti jong kene ka jingruai but ila batay ro isipang kene ka jingruai ka ba kerteng batemon tingit scam ba kene ka jingruai kan penhun nya pik ba but ba pinsyong haying pitre jing trei pinsyong hakali poro pitia shoba pintia atin ba pila kiro pila ban pet kene ka jingruai makne ka jingruai kene ka jingruai ka bla chna de baram suchiang bat larwai de mano ilawan perlang sti toy bat I lawan per langsti tingit scam ba pik ba lang ba ka jingkersan jong pik ba pila ban page ban subscribe pi masan page kene shu share lang hi perlok jong pi kena kalum ka jing aiman sim ya ki jing roi kasi hamba ki pen mi man la kapor te kum tu ngila yo ban kran bat pi ba Michael pengrop kude sibon dang yai chakmat e kam jong pi
bat ikit bok ro nang langin san himaro ba pindang le ba man ki music video ne kino ki film ba pila te kerpang ipik pa ba pi ju kersan yangi unong san hima te pindang ya kersan ro yangi malakapor bat kerpang ro ikane music video ba kerteng erba timon